Shubor nakaslem jong udongsan hima. Wat la kajing sha tombor jong armut kinong Tremon ngobha hatuber so shri is Giant Hills bakan top ya kanong yalam ka CSWO ka kong Agnes Karshiyeng lambat ka parlok ka Amita Sangma kaladap South Nem Kanthi menta kasngi nagliang kitigi arngut kilapan pa ba kim khmi lentisho banyo ya ka jing bishar ka bahok habaya dei ba ka te ka jingja ka kong Karshiyeng kalaong ngila sya thombor bat kani kala penduko ya ka kam ka jam jongi banyo ya rap ya kitu ki badan kam ya ka jingi rap jongi kala ongru bakini ki jat jingja kidang yai ja na kapor sya kapor bat ki kam bi an kidang kiu henrai ka ai ngo yo blai ba kadang em khnang ba kala bandon ringkat bat ki beri ki badan kam ya ka jingi rap jongka ka kong Karshiyeng kala pen sngoru balada ki badan ha ka bor ki trei bha kata kanom dan ka huri hura hendai haba phai sya ka jingja ya ki baro arngut kala ong ngitep bangim yo ya ka hok ki weiru ki ba sha thombor kim yo ya ka hok ke e shisha namar ka klan e kata ka bam sam kala lot bat ka jingbu aj bor ka kong Karshiyeng kala ong bakin nang yai trei ka kam kum baju trei kat bala wala ka nom long shu kum balong ha ki por menchwa kalaya tu ru baka mukot duma halor kate ke jingja ka don shadu klian bat kumta kimtip hakanu ko rukom kalayan bat ka don hae naba ya kiru empat khot hadu menta na kalyang ka Amita Sangma kala ong ban nadu baja kate ke jingja kasyam jing e shikat dei bat ka met ka phat ru kamlong shu ko mamanchwa kuman shu kudo hang ni dei ha ka pratarik unai wieng jong snam arjar khat pra baka kong Agnes Karshiyeng bat ka kong Amita Sangma kla sha thombor ha tuber so shri East Giant Hills Ibang siya masyukwa ban ay kublay ya baro kibala kersyan ini badon bat ni don bat ki bahayang basem ni ay ngu ya ki doktor ya ki media ya ki plidaru badon lang bat ni ki bahayang basem ya ki paralok baro bat ki ba kersyan ini ki ba doy nam ta jungi te katu jingja kala jam ta la south nem pratarik ubenai November arajar katra bat hatu porte ngila shu nongon ngila long ki sha thombor mo bat na ka kam jungi ka kala penduko no ini baro ke ya ke mo ka bangiyo banyarap banyo ban kersyan ya ki bedot kami ka jungi rap jungi ke te bat ngiyo iba ka jingja ru kadang yai ja wat ka jing thombor ru wat ki jing kambian kidang kiu bat ngidang im ka jing ai ngu jungi ublay bola bedang ai im ngi mo te ngiyat akalunti ba ngindang don bat ki bedon kam ngi ke bat ngim de bandu jing kermen namar ba ublay udon unya da ladang iya kalenti ke badai ke ka hok te long habakadon hakabor kidon kitib ha kibri habor ndam dei kumta kam numjai ngim tur bat kanu haka perthai lada kitrai bha ki badai hakabor kanum don ka violence kanum don ten rei ngitip ba ngimi hok kiwei kimi hok kibun kiba mo kiba sha thom bor kimi oi ko hok hangnu ru ka e shisha namar belai ka kala klanya kata ka bamsap kala lot ka bor kibu ai bor ta ngindang tray ka kambang aju tray kat ka bangala to ngamla su bangan puminsywa ngadang la ban lek de ki khot ka ngai ngadang la ban lek ban nya ban ai mentate ngam dala ikata tangba kibri kidang kerpat mo yangi bengindon banyarap iki tingidon be intakai bat ngin ai bor iki bakin te nama sorka de mangi sorka de de tang kitu be shong hapo secretary kidai baro kiba nong snong kidai kita kidai ki government ke te lada kadon kanu jing tu ko hang nu ringkat ngila ban manra ke jing be ka sulong no ka kes kadon sedu clearian te mentang im tip hi ka yat kumnu kadon ha eru te yang ngi kimpat khot hi
te hendrai ban budien beda syatur ka ini kamdai ngingim la kita ki banya mau banya pahu pai mela hi banya te lis long takan ka sulong no ngindang kidon ki banya i budien hi yang ngiru ki ba hakata ko por ki plidar ki yarap hi ngi bapli nadu delir ki wan ki breu jongka HRLN Human Rights Law Network te ngin pek ba kum kini ki kinum jabyang ki Kecing siam jong ha tangi siam ba siam jing ken kamet ka phat dum dai su kumun swa bantre ta ro him la te ni siam jing hi bantre ban ta ban le sani satai te kawai ru ngakwa ban ong kane ka kes jong iru don sai ru ngim tip ka ya nam ya ngim tip nin yo hok na em ru ka taru ngim tikina te sai ngin yo ta ka hok na do ban NPP sarkar ngam tharai ba don ba yo ka hok tang i boi briru kat sabalik kat sabapai kijing bam sap sudah ya thit kali barem ya thit jaka ta ka pisa pe ba ngam tharai bangin yo hok kamun jongate don be kumba ju tre kumta ngin tre be ngin nam kan randin ngim nam tieng hiro kita kai san snem ba ye song suki ngim nam ko ngo hiro yaki in yai be kam la jong hi klem to te tu maki hidai ben leran maki gen ka por election ki wan pan but kum nong krong inda la de job itu ki song suki kim pe chu ye ki bre nong thep but kim pe chu mentale ngam gut thep but chu na ngan thep no ta namar ba dan develop te in thep le yu ngam no be thiru ka ta san hajana si hajana na san spa na ngam dai batat dor bangan li be ka ta pisa